State Youth Wing juga kun nyotrap National Awakening Movement ka knam haga khat artarik unaitung arja arpusaw kala let banjurip yaka kherdop talasi lane ka anti-infiltration check gate ka badan ha Bernihat Riboy District na kabenta ban lap yaki jingduna haga teka kherdop bat ban yoi yaka rukom talasi. Haga ne gijing let jurep ka seng kala lap bon gijing duna khamtam ha ka be dei ba gijing duna ki nong trai ka jing bom ya hap ka rukom talasi yaki nong let nong wan kat kum ka jok ka bamenta na lor kiwe kiwe. Habakran sigilat patay kubor working president uba Joseph Ping Rup loang bagajing duna ginong tray hakate ka kherdop talasi kalakta shibun hakabe day bagajing talasi ginong way kibawan rung sya kani gajela da kabaang badi bantung shu ikinong tray hakate ka kherdop nalor kini uloang balada ki batray hakate ka kherdop lara ki bat ikibar jela bon sien kin sha phone hakita ki high level na shillong ban pelat yaki wat lada kimbyang yaki kot kisla. Nolol kata ula kentu baka sarkar kadai ban penan kamno dagi tiar ki bayahap kat kum gejok ke pemerintah ke bantalasi iki buan rong syakani gejala. I ka jing dan ki miscellaneous angni hangtai baka bolong ba habakila check angni teng ndal abat poi phone dala poi phone kadan kum kata ka jing ong ba fidai ki ai pi long sha phone na shlong Safun nang nono na kita let's say ki high level mo tay bangim da I kita ki high level le mono te handai ki kum kita ki call ru iwan piang ni te na kitu ki call ru ka long kini kim na le ai hang ni ki habai ban pelai te ki babon ki call ki bawan ki bakum kita te kitu ki sulai bi kum to te dak ni ke digital system pada lengkap dengan ke modern technology kemudian persup ru ke kam likely ki bentang i wan ban exercise hang ni mentah ni bat ni syam hiru ya kajing telot kabadi bat kani ke department hang ni ka i kajing telot kolong ba kawai kadai ke manpower mo i sutu ba hang ni ba kini ki batrai du ngindai bangi kho ki ndai bangi lockdown ki handai latit ya kajing long breu ke manpower ka don kam hakani ke kam idon kam bai ke bolong with full fledged bat kata bangi la banong ka bamut ba hang ni kat kumujing so jengi menta ni na kini ngi keli ba kaman bawah ni kanungut don na kini ki ombang don khalaingut including officer in charge baru second oc ma dikata gidi khalaingut tengi so hang ni ba kumentan bagi exercise hang ni ngi syam ba dang don kam yang kaman bawah hang ni kai ke bagi don hang ni long kam long sufficient tingi syam ba dang don kam da kumnu kumnuru ban khambun namar ba hang ni ki bacak hang ni kidan tang ko arngut pi ha duty menta kumni ba pi menta kidan tang arngut tengi dan kam da kumnu kumnuru la da kidan ni laong ye sa hang ni ru la da kumnu kidan kam yang ni sangut bancak namar ba teng ha kapor ba kiwan kali ki rush lai sau santli kali ti la dari tang arngut ba pet ti kin pet tang eno pi kidan kum musong no kum sumo kikit passenger sibun sipo khat wingut tamenta tang arngut kini ki bacak hang ni ti kimla bancak ye kata bol khat wingut til de kambun kaman power pada long la kan ban cover kani ke checking hang ni o check government ba ya kani system hang ni kalong all this kar kom check ni kani ngi check manually hang ni kalong all this ngi check manually hang ni te kumang check mentan te ngasu sung thu ba lada kan long no kat kum ka modern wall menta ringkat bat ki technology mo ki ban la ban trace ki ban la ban page what ye ki lebolation what ye kini ki documents ki relevant documents jo kini ki beri kiba rung bami hang ni te kan irap sibon te hakabai dei berkata ke modern technology lada ke government kala ban le ngasngau ba ya kani lahap ban upgrade bat ba kadi bendon la kejong kan lien mdei chu da kani kumbangi bagi check hang ni am kisim koi kat kipet ke bampor kumba ar lai minute we buri pi te lada ngile kat kum kata ke modern world technology dekat digital system kemut hang tu ko update ya ka ni ka relevant documents yang kiru kalong hapok ka data jong tu ka system but sakawai ru ka pensuk ikini but sakawai ru lada ngi ong bakan ngitip bay kani kadai ka transit state ba kadai ka intermediate road kani ka sulok ti yakiba mut banle sha po selcar teng ngisu ajimut ya ka sarkar ba kan haban bu kan kini ki gate ki bolong with technology modern world mata mo ba kadiban bu apo rata syara gani bat apo kini kita sulong ba kinu ki beri ki ba entry nang ni kidi ben yo to token kan
yang tu katakan kamri kum ke permit mau war tu bakal kum bakal ke permit kat kum kali ke checking hani ni keren ni kata bakin yo yang tu katakan nang ni bar habaki ki balik ba stekin kli jing kli nang ni ki balik ba stekin balik share secar kemudian yo itu katakan yang tu katakan ke ba ilik sa destination jengki sa secar tikin kin submit yang tu katakan jengki hapo cegit hapo banmi sa nakami kali stay secar bar ki balik seselong pada somewhere hang selong ke bundan ke wika ka receive token cegit gate ka bakin sim yang tu ka kin sim kin submit yang tu ka token jengki bayo nang ni ban sutu bakilik sai kan kung majing i jungi mentah ni ka kuota ru kambiang ka jika song jika sa jengki ru kambiang tangi kwa ha ka baidi berkata ka mentaru maka sarkar kan kampet banyak batkan kampelit jimut ka i ka bala benle na kamta ka bhatam ikini ru namar bakini ki train na kamta jungi pi bat ni kwa ru ba ka sarkar ha baki train na kamta jungi namta ka bahagmiat jungi namta ka ni ka kam ka ba pajba udon kam mo tingi kwa ru ya kini ba ka sarkar kan pej kenya ka kuota jengki kan long ka babit babyang ya kum kini ka ying mapi imta ka arim pi ni de santai ka arim ke ni lada kumnu ka sarkar lada ka senang ni ka bakam biang kemut kikam kijam kilong kilalong du kumbai kala ya baik long kala compare ka rukom trikam ni ka infrastructure kala compare ka managing ka administration hang ni kala compare kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tain em ya ka met jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor yim ju yo ai kajing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jinga pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jingbang ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbang ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya